khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Pyrshah jong pynhap siew biang kiba lait naduh 24 tarik. Ka permit kaba, ka permit ka sa kam hiang pyrshah ngi na ka seng. Kan sam bai ke. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Mylliem Unit mynta ka sngi ka 26 tarik u Naiwieng 2024 ka la leit ban sam ïa ki kot lyngkdop sha ki bynta jong ka thaiñ Nongkseh, Umlyngka, Mawklot, Mawnianglah, Hynñiewmer, Nongpiur, Nongumlong bad ka la rung ruh ha man la ki thliew ïing jong ki paidbah na ka bynta ban pynlong ïa ka jingpynshai bad pynsngewthuh halor ka jingpynkiew dor bai bording da ka sorkar jylla ïa kiba pyndonkam ïa ka bording ha ïing lane kita ki domestic users. Ïa kane ka jingpynsngewthuh paidbah da kaba leit ban sam ïa ki kot lyngkdop ha ryngkat ka jingleit rung sha ki ïing ki sem jong ki briew la leh hapoh ka jingïalam jong u samla Bankit Kyrsiang uba dei ruh Organizing Secretary jong ka HITO Ri Bhoi District. Ïa kane ka HITO ka la leh kum shi bynta ban pynpaw ka jingpyrshah halor ki jingkular ki bym urlong jong ka sorkar jylla na ka bynta ban siew ïa ka bai bording jong ki paidbah. Hynrei ka la pynkiew pynban da ka bai bording na ka bynta ki ïing ki sem bad pynhiar pat ïa ka bai bording ïa kiba pyndonkam ha ki karkhana. Kom. Long ba shu wan teh khlem jingbit kan. Khlem jingbit. Kan don ka jingpynshai. Ka jingpynshai ni kan long ba ïa ngi ri ïa kan long ba. Ïa ki ba heh da balei kan long kata re no. Ngi da long na ka liang ka seng jong ngi da ngi la shim ïa issue ngi la khih da ki donkam ka jingsupport lang paidbah ma. Da don ka por ba ngi hap rally kata ka la ri ka rally jong ngi ka ba heh ba ngi khih Shillong na mynta kane ka lait ngi hap ïa ba ngi. Inem dei. Di kemle na mynta jong ngi ine na mynta jong baroh i. Na kol Meghalaya kane. Bidang pynïaid ïa ka sorkar MDA kane kata. Te mynta ba kane ka sorkar naduh ka 1 tarik April haduh December. Te ka la buh kata ka hukum ba ïa ka bill la ïa ki pyndonkam hapoh ka 200 unit ki hap ban siew arsien. Ina ka ïa ba phi sngew kumno ka liang jong phi ba phin hap ban siew arsien ïa ka bill la ïa jong phi. Phi nang sngew ïahap re. Baroh ki nang sngew ïahap re. Te kata ka shong ka jingkyrshan ïa phi paidbah ïa ngi. Ngin ïa shakhmat ban ïakhun na mynta ka hok jong paidbah. Ha. Namar balei ïa ki factory ba heh ba heh kim hap re ban siew arsien, balei ïa ngi ki barit barit hap ban siew arsien. Ha. Te kata ka shong ka dei ka jingpynïaid ka sorkar MDA kata. Ki la wan ïa kynduh ba u electrical jong u minister. Ha, minister pynshai ïa phi ki paidbah namar ka pat treikam re kan sa treikam re. Te ka jingïakhih hi kan long beit ynda ngi la ïa ïoh ka jingkyrshan na paidbah. Ma. Ngi sngew ïahap, ngi sngew ïahap, ngi sngew arsien ïa ka bill la ïa kane. Ka don pule ka sngi. Kane ngi wan na ka liang ka seng to ban pynsngewthuh sha phi ki paidbah kan. Namar ba kane ka sorkar jong ngi mynta ka mut ban sa siew arsien ka bai bill la jong ngi. Kiba pyndonkam 200 unit shapoh. Kumba ngi ïing ba pyndonkam la ïing, kumba ba siew arsien. Sorkar jong ngi. Te ngi ba long ngi mut ban ïakhih ïa kane ka seng. Ki donkam ka jingkyrshan jong ngi kan. Ba ki jong factory kita ki ong ba nym siew ra, siew ki jong pyndonkam ba hap siew ba bun. Ïa ki ba. Tarik bnai November 2024, ïa na ka liang ka HITO Ri Bhoi District, ka jingdon ki, katto katne ngut ki dkhot, bri jong ka district, ka kom jingsa pyn, ka mih ban ïaid ban sam ïa ka dkhot, ban pynshai ïa ki paidbah jong ka sor Umsning baroh kawei, ha ka bynta jong katu ka jingkiew ka bill la kaba ka sorkar ka la hukum ba mut ban pyntreikam. Naduh u bnai April ba la dep haduh u bnai December. Te ngi na ka liang ka seng ngi la pynshai ïa ki paidbah halor kata hi. ba ka jingktah hi ka long hi u riam duk suk. Bad kaei kaba kham ktah ka long ïa ki domestic user, kiba kum ki dukan shah, lane kita kiba thang light hi, kiba thang heater, ki TV hi, tang kita bad khamtam ruh ïa ki commercial user, kiba kum ki guest house, ki karkhana building, bad kiwei kiwei. Te kaba kham phylla ka long ba ïa ki industrial HP kiba kham heh ka hiar. Hynrei ïa ngi kiba rit ba ïa bad ka kiew, ka long ka jingter ka long hangta. Te ngi ruh ha ka jingïalam jong ka Central Executive Committee, CEC, Seng Kmie, ba ki la wan ïakynduh ïa u Myntri ka tnat bording ban ai por ïa u haduh 30 tarik November, December ban pynbeit ïa kata kaba ka hukum kaba ki la buh lane kata ka notification ba ki pynsangeh, ban pynsangeh ïa kane kaba ki hukum. Te kaei kaba ngi na seng ngi ban pynshai sha ki paidbah, namar ba ngi la jied ïa ki kum ki nongïalam, ka shong sa ki ba kumno ba kin sngewthuh ïa ka jingkyrpad ka jong ngi. Kata hi na ka liang paidbah ba ngi la ïoh ka jubab. Ngi na ka liang jong ngi ngi ïa shakhmat ïa kaei kaba ngi la shim ïa kata ka jingeh. Kumba ngi jur paidbah sha ngi. Bad sa kawei ruh ka long ba mynta ngi la dep siew ïa u naduh u bnai April haduh u bnai November. Ka la dei jingsiew kaba shisien. Bad ka jingmut ïa kata ba ngin hap siew biang sa shisien naduh u bnai April biang haduh November. Kata kaba pynwanrah jingkylla ha kane ka system kaba kane ka sorkar ka pynïaid. Ngi sngewpher ïa kata, ngi ap ïa ka jubab, kata ka 30 tarik, ka la dei ban hap ïa ngi, ngi ïa shakhmat, ngi ïa shakhmat. Ngi kyrpad jur ïa ki paidbah ba kiba ïoh ïa ki kup lyngkdop, bad kiba ïohi ïa ki dictionary jong ngi, ba ngi la pynshai paidbah na ka por sha ka por, ba kito ïa sngewthuh lang, ban ïa kyrshan lang ïa kine ki jingïakhih jong ngi. Ba ngin long kiba seisoh, bad ruh ba ngin pynsngew sha ka sorkar ba ka dei ban sngewthuh ïa ki jingdawa jong ngi, ba ngi na ka liang ka seng ngi la pynshai sha ki ba ïa jingeh jong u duk u suk hi, u kup shiliang sem shiliang hi jong ka Bri u Hynñiewtrep. Tang kine ki ktien kiba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh, im slem ka Bri u Hynñiewtrep, im slem ka HITO.